Haga ban kong ngapan pau ka jing siang ka ba kraw yo try kan rat u balong nong bu nong tau ya ka jing long briu man pri jong ya sla jong ni khandau bat ka bu u la ple hap deng jong ngakum gani kalat bangan yo ban wan ra hap deng jong phi kum ki pra bungit bi ki ba chong ki ba sa asla jong ni khandau bat ki ba yo i ya ka youtube ka banga ngala pan mi ngange ka wei ka jing kerku na ka banta jong phi bat ka jing kerku ro na ka banta jong ha banga pej ya ka tin jong blai ha banga pule ka tin jong blai ngam jeliu ya ka kum ta ka ni ka por hai swang ni ya che khamat ngai khulei phi i wei pe wei ka kerteng ka ba im ka ba don bor ka jong trai jong i express ka kerteng ka bom ju sha job bat ka kerteng ka bom ju sha rem lanu ro na ka banta ki tiga bachania ha ni ka kerteng larngi mat haga jing sneusi larngi mat haga jing kemen ngin om bakala ban yai kum gi khon ka jong blai kum ta ka ga por ka phang ka mang kwa bang ni yai menta kata kalong na ka banga kwa ban bu chaphang ga bor ka jing kraw jong ka jing e ka bor ka jing kraw jong ka jing e lapan syong nong rim ya gani ka banta kat kum na ka chitiu abstal pol ka banengkong seginong korin kala nong ka bakhat lai ka dekhot na ka ter na ka du ka banengkong ter ka ktin ublai ka ong kum ne larngi kren da ka thele ki briu bat ki angel haba ngam don ka jing e ngala jia long kum ka weng ranong ka ba pansawa kum ka syak duriau ka bariu shau ngadon ka jing ya thot lupa bat nga syampang ya ka jing mayan baro bat ya ka jing tibaro bat ngadon ro ka jing nge ban kenria wat ya kilom haba ngam don ka ni ka jing e kam mentoy e ruam bat nga sam ya gi ki jong ha gi baduk bat nga thang ro wat ya ka jing em bat haba ngam don ka ni ka jing e ngam mentoy e ong ka ten ki para bangit bi hagan ka por kat kin ki kenten ki banga ngalo pule ngi yo i kilong ki ba kraw we bat nga keren kum ka thele ki briu nga keren kum angel bat nga don ka jing thot pa bat ha bangam don ka jing e ngala jalong kum ka weng renong ong gakten kum ka syak duriau ka ba pensuwa bat nga sam ya ka bespa ka peu jonga ban psa ya ki baduk bat nga thangro wat ya kajing em habam don kajing i kam mentoy ai ong ka tin jong blai kumta kan ka por kat kini ki ai baro ki bang i long ki ba kraw kam pu par ya ha bat kan kajing i kumta kan ki ka bang ngayu i kalong ka ba kraw hadu kata kumta ka bang implet u jisu u kren bat uang u ya thu haba uwei rusaj ula kali u haga tuga gospel Matius kala nong ka balai aga ba ar ga khot ga balai phusau bat urusaj ula kali u ong ka no ka hukum ka banengkong bat ka bakrau na baro ki hukum bat uji suru upun sisa uong ka hukum ka banengkong dei ka jing e ka hukum ka banengkong dei ka jing e you try wo blai jong me daga do not baro bat daga mensem baro bat langi pai bat ngi keli ha ka por balei ba u blei u pha yo khon jong u chukni ka prthai klem but not ya kata ka jin jar ka ba ulamat ya ka bula syam namar utip be ya kata ka un mat handai ka ktin jong blei ge thu bat ka ong na ka gospel yonis kala nong ga ba lai ka khot ngin syam na ka khan riu uong u blei ule e kata ka prthai bat ula ai ti no yo khon bala kha marwei ba u ei ro u bange ha u on om jot shu hanrei un yo ya ga jing imbom chukut u blei ule e kata ka bangim tip hadu kan no ka ba blei ule e hoi ule e yang ina do ka ba basdang ba un thau yang i tang ba hadu bon pha yo khon la ban ong blei ule ka bangim la syu ban tip ka bangim la syu ban syam hadu kan no ka jing blai yang i naga banta upha yo khon kumta kan ka jing ni yo i kalong ka bakrau hadu kata ka ktin ublai naga chithi ka ban kong yonis kadang ye thu bat kala nong ka balai ha bangi pule ka tu ka banta ka ong ha khami ka ba kumno kata ka jing ka ba uta ukpa uai ban khot yang i khon ublai
Hakami ka bukumno kata ka jing ipa uai. Haduk ban khot yang iki khon ulai ong ka tu benta. Uai yo khon bat uai yo mesin bakhoj. Haduk ban khot yang iki khon ulai. Ong ka tin na uyonis ka gospel yonis kelanong ka banengkong ka khot na ga wakhat ar kat ki balap diang yo hagita un aibor ban long ki khon ulai. Laringi pai na ginong rom kelanong ka bapra ka khot na ga wakhat sao. Kat ki bia lam do mensem ublai kita ken kilong ki khon ublai ong gak tin kumta kan gi it ka ngayo i ka long ka bakrau hadu kata-kata bat kumta largi phai haga jing dei jong i kum ki briu ki be im ki basa asla jong ni khandeu largi phai chaphang ga jing shongkha na ka ba chispa la banong khandai phu khandai chispa persen ka dei ka jing i la dam don ka jing i nangit nyim ya tu kho ka chong kha chong man na do sep ngi mi ngi la ban ong chati bat na chati bat ka nungut nga ko ha ga por ban ngin ya kali la da khlem gi it ka bangi ya chong kha la da khlem gi it ka bang mut ngi chong kha ka bangi le bor kum ta ga gi it ka yo i ka long ka ba krau ka don kam yang ngi na do ka yeng ka sem bat ka don kam yang ngi bang nyo haga chnong ka thang bat haga imlang salang ka yo i ka don kam ka ne jing bat hado ka jing chakri jong yo play ka don kam hado kata-kata pumtang ko haga ne ka por ngayo i ka long ka ba krau hado kata-kata don ser don tarajur bangin thau ya ka ne jing bat ngim tip hado ka nu ka jing lading yo ya ka kumtang yo i ka long ka ba krau hado kata-kata kum ba ong ka tien jong play ngakwa hagani kapor ban wanra kum ga jingkeli ka nungut habdeng jongi kum gi khon ka balang haganu ganu ka balang ga kunhun balang ga ngidon habangi ngi yai ban syakri yoblai ya ga bangi ngi seu thu ba ka ni ga jing ka banga don sisa ban syakri yoblai haga jaka kentang ka bangi ngi mane kum bangi ong kum baga unorwai chemsin ong nga ka yeng jongmi ya ga ba syong ka buromblai jing kemen hayeng mane palat jing sneu bha patai ki para bunge bi agane ka pon nga kawa ban kelikan nungut habdeng jongi ngidon na ka benta kan ka jing nga kawa ladangi sneu thu bangi ngi yai tang bangi long kum karukom ngidon ha ka balang lani tang bangi la ban nge ya ki yaga kemi ki khon ngi penhon bat kumta largi khon samla jongi tang bangi nge ya ki kemi ki pa nga ong to de perkhat ba claim ga jing yo i ngim la ban le ru em kum ong trai jisu la da claim ga jing ngim la ban le ru em kum tang ga kwa agni ga por la da pis neu thu ba ga jing jong i kam don ong trai ha ba nga wan chaka chaka ka tang chong me ha ba nga le ga kam chong me ai ngan ye me ko trai nga yo i claim ga jing ka ba ngam poi che ngalong kum ka weng renong ka bopen suwa kai ya ka jing im jonga ngalong kum ka syak duriau namar kata trai ngayo i ga ktin jong me ka hikai naga mata nga dei ban ya me kum ta nga kwa ha ka po ban wanra hapdeng jongi ya ga bangin ai ya ka jing jubab kum ta nga kwa ha ka por ban wanra ya ga ni nado ki pastor ki jongi teman pesan bat ki long pa ki long kemi ki rang ba balang kum jo habangi kren ya ga ktin ga jong blai ka nungut habdeng jongi ka bangi pen kre da kata ka jing ka nungut habdeng jongi pen kre ya ka tu ga ktin ga bangi kren baki wei kin yo ga jing gerku ngayo i ka ktin jong blai klem ga kam long ru em ong ga ktin nagi kolatia kala nong ga ban riu ka de khot na ka ba phra utau bo bet ha ka do un yo ot ha ka do bat utau bo bet hau man sen uyo ot ya ka bai nong jong ka jing imbom chukut kumta ha ka ni ka por bat yo i ka ni ka tien jong blai ru ka ong la nga keren dagi thale ki briu nga keren kat ki angel bat la ngam don ka jing kaman toy ngalong tang kum ka weng renong ka bapan sawa bat kum ka syak duriau ka briu sak saw yo le si ka bangi kum ki khon ki jong blai ngia keren ya ka tien jong blai ngia keren ya ka yaro yo blai handai ngi sha istom ban sakri yo blai handai la da khlem gane ku ji ngayo i kampo sha ai
kum tanga kwa ban wanra hakan kapor kum ki para bangej bi ban ya ai men sem naga bata jong phi bat jonga bat ngayo i klem gi kamlong bangila ban le ARM kum ta ga tin ga jong blai ko ong ha ga tu ga khot ha ga tu ka lanong ga khat sao naga ju ga naga ju ga chithi bat ko ong tu ya be phi se ga ta ga jing e la kum ta ro tu da ka wa her ya kita ga jing ai bekerja men sen ba phin yo ban ya thu pa bat ga tin jong blai ko ong na ki nong e besos naga lanong ga basan ga da khot naga ban kong tu long phi na mar ki ta ki nong bot yo blai kum ki khon be bat tu ya ha ga jing e kum ba kurisro ula e ya phi bat ula IT ya la de ban long ga jing iu ka bi ubi kum ta ga tin jong blai ka kren bat ka yu thu bat ko ong naga chithi u yonis ka lanong ka basao ka da khot naga ban yo ong ko he be tu ngi e per lokhi na ba ga da jing e ka long no blai tiu nu u don ka jing e la khai u no blai bat u yo i u blai bat u nu bom e yo i u blai na ba blai u long ka jing e ka tin u blai ge thu na ka kitab Deuteronomy ka lanong ka ba pheu ka da khot na ka ba khat ar mentati utrai u ba blai jong me u kwa ayu ye me ko Israel tang ya ka ba men siap teng yo utrai u ba blai jong me ba men e yo u da ka do nu baro bat ka men sem baro ong ka tin u blai u kwa ya nga ya phi kum ki sakri jong u bangin e yu ban yo iro ka long ka jing e ka ba khrau e hadu kata-kata kum ta u blai kur khu na ka ta jong ri ka por na ka ta jong kum ki khon jong u blai khu blai sibon